Kani kadega Batesi TV, bat pidang pet yaki kubor baman kasni, balawan rasha pi da ka Orange Nissan, lom so po niya Fabricate Shillong, ringkat bat ka BDW International School Nongmansong, Langkarding Shillong. Admissions open now. Kakong ilari shisha marbanyang, kakmi jong usamla Ruben marbanyang, kala pediang ya kejinglek bakla jong ukun, haga khtien ka telit, hadien baka voice message ka ba ulakren persya ya keseng kisamla pule, ka Khasi Students Union, kala pur kum kading hau langyap, lengba ka social media haga new tarik ulber arajar arpo. Haga jinge keren bat gelat pathai kubor haga khatlai tarik ulber arajar arpo, kakong ilari shisha kala kam ba ukun jongka Ruben shim labu daladi hi ban penmong yanu ru bat don jingmut hiru ban kentho ya ka seng KSU nrei ha ka jing shisha ka dei tang ka private chatting lani ka jing kren shimet lengba ka WhatsApp hap deng jong u bat ka paralog kentai jong u kendiat na kaliang kum ka kwi bat na kaliang ka yeng hi ban penpau bat pensyai halo ki e ba wa ki balaja ka jing pensyai na kaliang ka yeng Ningkong na kaliang jongi kung kayeng ni pediang ba ukun jonga ula baklasi gun hakaktian kataliet kung babaro kilayos no ngakong gagmi ngadap ka jing snusi ka bakraw habakum kini ki jingja basnusi kawanja hakagiyeng jonga kung kayeng ni don ban pensay kendiak halor ka voice message ka balapin sa priang pa lingba ka media ha kahnyo tarik jong unia benai kani kam voice message kam dei ka ba hun janga ulabu dala dehi ban pinmong yanu ru bat don jingmut ru ban kintho ni pinmong ya ka seng ka dei ka private chatting lingba ka WhatsApp hapdeng jong bat iwei khana kadba kidang ya teks kala donru kajiyawan kawakti iwei pat bad ita ikna ila company ya ka kerteng jong ka seng bad ha ka jing klut khna ukon jonga ula phano da ka voice message ya i klem da poi barkhat ka ka banmi na kata ka jingle jong ni pidyang ya ka jing bakla jong kun ha ka ba umna bantel akam yala utli ha ka bakhadu ngadonru ban ai kublei ya president jong ka central body jong ka seng ibalam namar ka jing ya kren jongi kibahing hasem ringkat ka jingdon irang ba dong jongi ha ka shipau tarik ka sngi baar jong ni benai ila ai jing kermen ba jing snus kem yani kum ka ying hadin bangila kren yasuk ila kular bahkan dan kan isu ki halor kani kakam namar kadei ke jing bakla ha ke jing long khna tangkat tang adon ke jing pensyai na kaliang jonga ka kemi bat na kam ka ying ka sami barok away